para bangit bero, ki pastor, ki evangelist, ki nong irap, ki long kmi, ki long kpa, ki hebrit, bat kamtam ki para samla baro. Naka jingising samla Youth Department Balang Ublay Mekleb Assam. Ngiwanra kajing ai kublay yapi haga kerteng kebatiang tam kajong utrai Jisu unong peniem jungi. Ngiwanra aru kajing ai kublay Youth Sunday hau ni usnem arhaja arpusan. Ka Youth Sunday menta usnem kan long haka lai puwi trik u Agas arhaja arpusan bat kan deiru ka Youth Sunday ka balai pulai. Ka thim lene ka phang pedeng jong kane ka Youth Sunday menta usnem kalong kumne. Utrai uwat ayu neme ya ka bala pensyong nong rim nak kitab ka jong umika kal nong ka bahan riu bat ka dekhot ka pra. Ki phang rit lene ki sop thim ki long kumne. Ka banengkong ka jing im samla ka ba hok bat ka ba khoi. Bat ka sop thim ka ba ar pat ka long ka jing syakri blai ka ba penhun. Ngi ben pau ru ka jing sngongu ya ki apun riu teli ki jing seng samla district bat ki prapo pra teli ki circle ki bahap hapo jong ka assembly ya ka jing duai ka jong pi ya ka jing kershan ka jong pi lengba ki jing no senyang sya ka jing seng samla ka ba mangi ngirala ban penyat ban pentelun ya ka kam ka jong utrai ngi kerpat ru bapinang ai ka jing kershan ya ka jing seng samla nang ni syakmat ro lengba ki jing duai bat ki jing no jong pi syaka kam ko jong utrai bakanang la ban ya syaprang to ble unyo ban kerku ya pi ki prabangai ya pi ki long kmi ki long kpa ki pastor ki evangelist bat ki samla haba pinya sam ya ketin ke jong ble syaki prabangai bangai scam bakan da long ka jing kerku ko bakrau ya ki prabangai ki bayo sngow bat ki basngap ya ketin ke jong ble leng pa jong pi uble unyo ban kerku na ka benta ka buram ka jong u. Bandan hangin mentah tungin syarai maya nak jingin kum kisamla try what ayu nani tungin kelia lagi mentah try kwa jingin samla bandan kajing long bapa kum kisamla jong kabalan sayu bangin peni jingem bakudu try nangi ukwa Ngidon kane ka wei ka jing kerpan na ka jing sing samla kata kalong ha ka jing dei bat ka theme song ka ba mangi ngila dep ban pelai la kalong ka audio lani ka video ni kerpat ipi ba phin shim lani ba phin pei tang na ka link ya ka ba mangi ngila ai bangi kerpat ba phinom pendon kam baklai ka da ka ba phi copy lani phi pelaj pat ya ka hagi private channel ka jong phi to blin yo ban kerku kisamla jong ka balam hagi ne kisni nta tungin ai ka jing shakri ka ba ublay on shem sobha